Kmie pa bat gibahiyeng Jong Ngut Khynnah bala Khlad na Jingkynnoh hadian Jingbam ya bam bala sa ha residential school kabratip kom Google Educational Institution hati ge pura Mandir district Jilla Karnataka hau banai bala dephi Kim don Jingkynnoh ya nuru bat kisem bakadai mon bat bu benta ublai halor kate Jingja. Habakran sikilat patai kubor ha kenok pai singi jongga arpulai terik yoyong araja arpusan kekong Kamelia Dorin Lingwa MCS Director jongga tanat Social Welfare kalaong bagi ap menta ya ke Kmie hukum na Karnataka High Court da ke bapensyong nong rim na ke kaipot halor kete ke Jingja. Hakani ke sengi ke tanat kala shimti ya kini ki arpu Ngut Khynnah ki bala wan yalam da ke District Child Protection Unit na Mandir District ke Jilla Karnataka hadian bagi lakot na kete ke Jingyok pang. Ki Ngut ki bala Khlad ki kentup yo krek lang khong tani khatlais nam karta bodai nang snong lendam penursla civil subdivision menha ka khan re tarek ulber araja arpusan bat uname bantai marwen khat ars nam karta ubadai no so paru hajan lausi nong ston CNRD block menha ka met jong ka khan yo tarek ulber araja arpusan tika report ka debe kata baga rang shu dep ka to ka sngi le niam jong ki to ki banget chithie ti ki shu pan ki shu thiet nama ki julia kala shang shti ki asisnem asnem laisnem kala judon ti ki shu thiet te ngim nang ban ong yo ka immunity jong ki ni khna ka shitom ki ki mo ki intestines ti da desi shaba ki mutsni te kini baro ap sangut hi rek na ki ap sangut arun te kala banong te ka kum ka report ba ki inquiry ki ba ki le ki la ada interview mi ki paru kini ki mi ki pa jong kini ki khulung hap ki balado ik jing im ki ong ngim don Eiei ya ka ban keno le ne ban ong Eiei na ma kani kalong ba ka kati jong kenrat kat kum ka report ti halor ka ta ngim la ban yati shu tama ka Shillong be kom ta ken long hadin ba ai bam kam ya tingku mo kata ka rukom bam kini ki intestinal immunity ka jongki kam kot bat kata ka bam le asiri yo ka don ke Eiei ka bapet ba kam ya tingku bat kata ka rukom bam ka jongi lani ka kampala namar ka dising le niam yo kampala ka kata itai item baki yo di halor kata tangkum tahi te rika ek naka report pada long ka long baka high court jong ka Karnataka hi kala khang ya kani ka school kamsha show bakan operate nama ka Jilla Karnataka ngimtip ya ka registration jong ka school ka biang ne em nama shati ti ki pikir ken manu ba penya ka school kumno kalong ka kitchen na ni ka kamraba ka hygienic component ka habdon ko umdi ko umbam ti kata kala ade ka bha jong ka sarkar bat ka Jilla Karnataka te nakaliang jong ite kat kum ka report ki Kmie pa ki ong la dangin dang la yo la ngin pha bet namar mi kwa ngim kwa be ki kun ke sa ko kum tinga lam lenti jong ka sarkar jong hi hapo ka jingbatha jong i mentri rang badu isa konat sangma masanja ka ni ka kam lai i hi ka hapo ka kubor masamyo jingtep bagini ki khlung i weishwa i ba la du no ya la ka jong ka jing im ha ba halor ka to ka jing bakla bam ka ba me dei bat kamen de bat la du ka jing im ka ni ka sarkar ka la shimkhia bat ka home police department kila let mare wood banya pet lang ban Kmie lang hakanu ka rukom ba nila ban sumar biang ikini ki khon lani ban Kmie biang teka baning kong e kalong ba kani ka sarkar jongi lemba ka political department kala tho shaka Karnataka government ya ka banya thu ya kani ka jingja pat halor kani ka Jilla Karnataka hi kala ai ka order ban khangno ya kani ka school ha ka balalap ya kani ka jingja baki ai ka bam ka basa ikini ki khlung bat ki poi ka hospital de hadin kani pan lemba kani ka State Commission for Protection of Child's Rights ka ba penyat kani ka Jilla jongi the Madam Agatha baga ka former MP pat lemba ka shuki baka syong maka kala ya kenir lang sya chairperson jong ka Karnataka government pat keniru kilala tribor ba ya ka ban pensum pat ban penstet ya kaneka jing wan pen pai pat ikini ki hybrid bat kini ki kena samla jongi ki ba police ti de ap saungut ki dan hakani ka school kidan ki hajar mo ki bagi light tingin bat tipi nama bani pat yo registration de henry ya ka bani tip mentana ka ka school kidan kumba atu Ngut naki south league district hangni po Jilla jongi ka wedi na po east
Jingkynnoh Hills District, kawai na East Khasi Hills District, kawai na po West Khasi Hills District, but kawai na po East West Jingkynnoh Hills. But ki Khynnah ki bawan ki dini kini ki jaka ki bakam kendong. Teka ngi kam ngi berkat nam tai ki kimi ki pa nama ki kwa ka jing pulia bakam ba ku mangala omen shwa uwe na kini ki Khynnah hinmen de balali dal adap jing pulia kani ka school hi ila ale pulia medical. Di ki kimi ki paru ki dan kata ka Jingkynnoh bagi kunjungi kenum susah nong bela kenum susah hasnong ke bakin yo ki Khlad ki lenti ki bakam ha ya ka bakin yo kam. Di Henry namar bakal jano ka ka kam sosi te ka ni ka jilla ka jongi ni ka ha apa ka bha jong ka social welfare department namar ni dan artily kini ki mission kawai mission Vatsalya but kawai mission Shakti ka mission Shakti ka to bangila adap celebrate ka Women's Day ka badai pang ki kentay but ki kam ya ka bangin ai ka jingerap ya ki women in need of care and protection ki Khynnah pada ki ba khaprap snam shapo kani ngim bu kentay ngi bu kentay shanrang hi children within the age of 18 years ngi kam le ka gender differentiation kan no ka jing e ka vacation kan no ka jing lanot lane kan no ka jing ujor ka baki don nam ta ki child's rights mo pakam don de bandan bullying de bandan ban sha ragging ka bam de bandan baki sha le ben lani ki tikini ki cases habangi te mangi kum ka sarkar ngim de ban khap dukmat bat ngi de shimkhia bat kani kani convergence mangi ka social welfare department bat ka police department nama ka police department pada damba ka women's wing ka baki don kani pada kali shawi ki dewi Khynnah but what ka jingwan tu kini ki khilung Khynnah mata singiru kade ka bagi dan ka coordination jong ka district administration jong baro atli ki jilla Karnataka but Meghalaya but ki DC ki jongi ki SP namangi de yat nanti na po Assam makiru klatik ya na Assam la ka jong nang ta na po ribhoi la ka jong menta po Shillong DC but SP ru klatik ya bha nang ta pada mentang yang lipai yang ni bu yaki shikini ki district Nongston but Jawai mengila adap kini ki kita bangi ong handing over namangi pen pai pat kini ki khilung shaki kimi pa han re hapok ki jingalam jongka child welfare committee jongka Karnataka Mandya district but menta child welfare committee Jawai nang ta Shillong Nongston ba kini ki district ni shimkhia mangi pada ya ka bangin ai yakini ki khilung ki bangi shimna Karnataka CWC bangi wan ra shangi ki CWC namangi na habu ki jingtho namarga High Court Karnataka kala pass order bekini Khynnah kini berpoisuk kini ben bha ben biang namaka jah pok jela jongki ti menta pade kini kimi paru kila don and kila ye kini khilung Khynnah pade sa IT kimi pa but ki officers jongi hi ki district child protection officers ki badi jong kini district ha ka baki don kini Khynnah maki hi kin sa escort ye ki kimi pa bekini khilung ringkat ba ki police ringkat ba ka police escort ringkat ba transport department kabla penbiang yang ki kali ni dah sengongut nak kata kadau ki director SPDC but ki education department ru ki belawan lang ki yosong ki bangin saya take care habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya